kini kisngi bagi tayo ki baladep ni kinong song snong jok kamegalaya ni yo I bagi ni kinong mi khmat jongi bagi ni politician hearing ko na ko ka party sa kawai bagi ai ki jaw daw ki lai phujat balai bagi le ya kani bagi ong hana bakadai na kabenta ka bha ka mya jonga jong phi ndrei ni tip plan bagi ni baro ki dei tang ban yo ayala di ki eki kadai ka jing khwan man toy simet hi bat ngi ngim de ban chat ting ngim de ban le ra ngim de ban re bat ngi de ban ong ya kani ba ni sngo tho plan balai bakini ki eki wan ja sakawai ru ngakwa ban ong ba ki briu ki bamdan ka nong rim ka bas kem mo ki bamdan kita ki principles ba ki baju malin ban le eki ni ki kam haba ki shakli balai ki le kumne kimdon shu ban ong tang ba ban ong no comment namar haba phimdon hi ka nong rim phimla ban kren shai shaki paidbah bat phimla ban pen sngo thu ya ka jing shisha nama kamdan ka jing shisha na benta ka bha ka miat jonga jong phi sakawai ru ngiyo I menta ba bon kini kinong mi khmat jongi kia kran hat owo hana phang kata ka jing khai bi an yu do yo bon nangi de post na menta ngi kran ni kani ban ngi ong ba kani ka jing le bi an om tang ba ka long no ka jing kani ka jing tu ya ka spah ka phau jongi ka ba ngi la ban pendon kam hnre na banta ka koi ka khia ka puli puthi ban sna ki surok ban peni ki kam ki jam ya ki samla baro kini ki snem ki ngap jak wat ki tu ki bakarsane ka sarkaru ki ngap jak nambar bon na ki don benta lang hakane ka jing khai be ani udo yong bat menta pa de ki ile man le ban karan chapang udo yong balai sakawai namar ba ki sngo bakane ka jing kran kan wan lam jing mentoy ya ki nakabapen kulmar jing mut yu paidbah khrang ba phin snow baki de kita ki angel bakiru ki kran persa ki kambaman bat yakani ga jing khai do yong be an le lengan ongai phi kam dei tang ba la sha kani no ka spah ka pho jong ka jilla jongi ndre ka wan lam ru yakata ka jing long be an ka emlang sa lang hi bro ko we ka jing thok ka jing sukor ka pen wan lam ru ka jing shong sir but ya ki jing ya show ya dat kata ka criminality ka bala ishar kai nada chief minister deputy chief minister but baro kini ki cabinet ministers ba kinong mi khmat bon sen ki kno ba ki paidbah ba ki paidbah ki ba pen le ki kumni kum tai ba na banta ki paidbah ni le ki ni ki tang dang shen ru la don ka jing yap ha ki tu ki krem do yong ndek ki ngap man ki thok plan kala ban long ba menta ki ki khun ki kimi ki kpa ki para ki men jo ki we ki brio ndai la shai la shisni la ban dei ba kan ka jing yap ka wan ha ying jong ha jong phi bat mar kata ni dei ban kran be kuma khalong ba ni dei ban kdau khti be shaki to ki ba le ki ni ki kam bam man sakawai ru sa shisien ki kan no ki paidbah ya kan ka jing ring ko party ki ong hanangi le na banta ki paidbah na banta ki constituents jongi na mar ba post na mentangi shong shaka opposition berhabadan shaka opposition ngimla ban le kani ru kadai kating thok kating sukor lada phi dei shang nong mikmat lada phi don shaka opposition ne ka ruling phila ban trai ka kam ka ba ngi la banta ha phi phila ban pen yo yang ni ki hok ki badai hok lada phi kren ya ka jing shisha tang ha kini ke por ba yo et ka covid relief ru tangi wei ru inong mikmat ikam kren na banta jonga jong phi ban pen yo yang ni tu ka bha ka bala bu sarkar yang ni katuga di kamram joki lada ki don salyang persa ne salyang ruling kila ban kran sepang kata kila ban kran sepang ki PHC ki CHC ki bam biang ki bam bit nrei kani baro menta ka jing persang banya kanthi banya ringko banya le chanu badon ka bor kam dei na benta jonga jong phi ka dei na benta man wan lam ya ka spah ka pho ba ya ka bor saladi ban ngi ki nong song snong ngim dei ban pediang shu kani ko kom long ka sansar khadar hameng khlaya kumne but ngimde ru ban sngo du jing kermen ban ong bangim la le shu kala sansar ka spah ka phau ka pisa ngila but ban shu no ban ong bangim la le ngimla da le ru ban le kumta namar ba shai kala we la dang give up sakawai ru bon se ngi hikai ya laki khon ni ong what you talk what you sukor what you tu yaki ngi ai ngi pen saja mo bapli la daki talk ki sukor ba ni hikaya ki bakim de ban em kumta hndre ye hangni ba de ye ki ne ki ba de kita ki nong mi khmat jongi ngin snap bet ngin sha bet bakin long kum ni em ba ngin la ban khle
takalaway ka bathamay ngimday ban pediang yakitu ki basupan thame ban ong ba compare ngin ya kalyang jersey football ki kalyang jersey na bantala de kani ka de ka match fixing bat ka making bat ka self goal ban ngi de ban kan mawi kata bat manga bat phi paidbah ngi la ban wan lam ya kata ka jing sansar khadar ka ba khoi